haba i khynnah i kren, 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 haba i khynnah i kren. hau ni bniah, gim shym la penlong tangi ke campaign, ngilas dangru banyak kren, Kibriu kilas ngap, kibriu kila sangi shipor, kibriu kila stang ban yoi, bat syak skor, ya kaei kaba bon sen, ngim ju pele jingmut than. shapi baro kibla ieng ringkat batngi, kibala pet, kibala shym benta, kibala penlet jingmut, kublai shibun bniah jong ka jingiada na ki jingshah thombor ki khynnah ula ban poi shaka bakut hynrei ye kaei ka bangila yang skhem kan omkut hangne. ke Jingshngain ki khynnah jangi, kam shym la long satia tang ke campaign, kalong ke jingkhot bat jingiawer ban le ai. Bat ka phang pdeng jong ka kalong kawei ka khubor Ngeit ya i khynnah. Day hadian, Tang hakapor ka basuk hynrei hakanu kapor haba ki khynnah ki kren. bat wat la uni bniah unkut no, ka kam jungi kam kut satia. Lada ka shnong ka thau jong pi, kalong ka balakloi ban le ai, pentip bat khot iengi. Nyenwan ra ya ki jingtep, ki jinghikai, ringkat pat ka drama lingkot, halor ka jingshah thombor hakalong ran yeng ki khynnah. Bat da ka jingshah ngiyai bdeng ban yeng na banta ka Jingshngain ki khynnah. Namar ka Jingshngain jong ki khon jungi, kam day tang hakani ka campaign, kadai ka jingkit khlie jungi baro. Kumta ngin api yakani. Haba i khynnah i kren, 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 haba i khynnah i kren. hatu pinjit ni ban nget ye.